kan long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Ha ïing ha sem baroh khoit, ïa kmen ne em lada ïoh khyllung thymmai? Kmen. Don na pdeng nangne, lada i mei i kha ïa i khun iba thymmai, phi ïa ïam? Ym don. Nga shu bna i don iwei i khynnah ha la u mei jong i, ha por ba kha khyllung i kmie, i ïam. I ïam ba kha khyllung. Ynda la kylli i ong balei i ïam? I ong nga kwah long khadduh nga. I ong ta. Te ynda la kha i kmie da iwei te ym long khadduh shuh. Pyrkhat kum kata ka don. Kylleng jong ka pyrthei mynta ki dap da ka jingkmen kaba khraw. Ki heprit ki ïa ïaid ha surok kumba ïaid ma phi. Ki ïa rwai namar ka jingkha ïa U Trai Jisu. Ngan ïathuh ïa phi. Tip phi ïa kynmaw ym kynmaw shuh, nga la ïathuh ïa phi shisien. Ha ka pyrthei baroh kawei don arngut ki khyllung kiba phylla bha. Arngut ki khyllung kiba phylla. Uwei u dei u khyllung uba heh tam, bad uwei iwei pat i dei i khyllung iba rit tam ha ka pyrthei. Ki ïa ïoh khusnam, phi ïa tip khusnam ka pisa ne? Ki ïa ïoh pisa mar 10 klur. Tai khyllung. Ha kawei ka ïing ka kmie ka kha ïa uta u khyllung shynrang, ha ka lieh, ha ka bhabriew, ha ka sngaid, ha ka plung. Mar ïa kha, ki doktor ki la thew u don 10 kilo tam. Phi ïohi ïa uta u khyllung ba heh kat uta? U don uwei u khyllung uba la kham heh mynta hangtei ha Rynli. Uta u khyllung u dang 6 snem, u la heh u khyllung ïa u kpa. U la heh u khyllung ïa u kpa. Ka kut ba u phong kein, yn phong ïa te ka la slor beit. Kita ki dei ki khyllung heh. Ka jingkmen jong kata ka ïing ba kha ïa uta u khyllung uba heh, bad u kpa bad ka kmie ki la pynbeit ïa ka jingkhawai. Ki dang ïa khawai te phi, ki ïa khot ïa ki lok, ki ïa bam ki kek, ki ïa dih ka sha. To la biang, ka sorkar namar u dei uba heh tam ha ka pyrthei, ka ai da ka buskit kaba 10 klur. Hadien shi bnai pat, ha kawei ka jaka, ka don pat kawei ka longkmie, ka kha ïa i khun kynthei. Itai khun kynthei ha ka ïong ktok ktok. Itai khun kynthei ha ka ïong, ha ka phyrnai, itai khun kynthei. Bad itai khun kynthei pat de ha ka rit. Ynda la thew ki doktor i khlem dap 1 kilo. Itai khyllung ita. Parit ba. Rah kti kiba ithuh ïa u sohbyngon jrong. Baroh khoit ithuh lut. Itai khyllung i heh kat u sohbyngon jrong. Leh kumno ba kha ïa itai khyllung? I kmie i bret noh sha kut symsning ne kumno? Ne i leh kumno? Ka jingïakmen ha ïing ym lah shuh ban batai. Ka jingkmen te phi, ki kmie ki kpa ki la ïakmen ba kha ïa i ba kum itai khyllung. Ki la ïa khawai ïa ki lok, bad i kylla long pat de i khyllung iba rit tam eh ha ka pyrthei. I ïoh ïa ka buskit kaba katno? 10 klur. Kumba ïoh mano? Kumba ïoh uta u khyllung uba heh bha. Ïoh kajuh kajuh em? Lada rit, lada heh ruh, ngi dei kiba kordor bha ha khmat jong i mei. Lada ngi ïong ruh, lada ngi lieh ruh, ngi long kiba kordor. I mei i pa i ïeit ïa ngi haduh katta katta. I mei i pa i ju ïanujor ïa ngi bad kiba kordor tam ha ka pyrthei, ym dei? Dei ne ym dei? Ba i pynshad khyllung i mei, i ong ïa phi ha ka por ba dang khyllung ba phi dei kum kiei? Lada dei u synrang, i mei i pynshad i ong u syiem jong nga, uba bhabriew jong nga, uba mawkordor jong nga, u patsha jong nga. Ne ha rah kti ba i mei i pynshad khyllung i ong u pathaw, u pathaw phut jong nga. Ju don kumta? Em. Da dei khyllung kynthei ruh i ong dei mahadei. Dei ym dei? Da ka ksiar. Dei ym dei? Ne ha rah kti ba i mei i pynshad i khyllung kynthei i ong kane ka dei ka khoh jot jong nga. Don ba ong ta? Em don. Ka daw ka long ba ngi long kiba kordor bha ha kane ka pyrthei. Hynrei wat la ngi long kiba kordor, don uwei u khunlung uba phylla. Bad uta u dei u Jisu. Uta keiñ u dei U Blei ïa kaba la kha sha kane ka pyrthei. Hangno la kha ïa uta u khyllung Jisu? Ta, hangta la kha. Rah kti pat ma ngi ba la kha ha Semsniang. Ïano ba kha ha Semsniang? Ym don iwei ruh. Ym don em. Nga ruh nga rah ym kha re ïa nga Semsniang ma. Pyrkhat kat ïa u nongpynim jong ka pyrthei la kha ha sem jong ki mrad. Ïa ngi pat kha pat de ha ka ïing kaba heh lane kaba rit. Tang ba ka dei ka ïing kaba syaid bha. Ngan ïathuh ïa phi. Hajan man la ki ïing ha ka pyrthei, ha kane ka taïew ngi ïa wah ïa ki dieng Christmas. Dei ym dei? Bad hangtei hajrong tnum ngi ïa wah ïa u khlur. Balei ba wah ïa kito ki dieng kseh hapoh baranda jong ngi? Phi ïa tip balei buh dieng kseh? Lada ym tip peit ïa u par u khñiang. Dei ban tip. Ka daw ka long ba u don uwei u kpa uba duk bha. U dei u Khristan tang ba u dei u kpa uba duk. Ki khun u bun ha ïing, kiba dang long tang ki khynnah. Baroh baroh ki la ïa ai cake Christmas ïa ki khun, ki la pynthied jaiñ ïa ki khun, ki la pynkhawai ïa ki khun. Uta u kpa bad ka kmie namar ba ki long kiba duk kim ïoh ban ai ei ei ïa ki khun. U kpa mynmiet haba u peit ïa la ki jong ki khun u la jaw ki ummat. Nga dei uba duk ngan ai aïu keiñ ïa kine ki khun jong nga ha ka sngi ba la kha ïa U Trai Jisu. Ynda u la ïam, ka mynsiem jong u ka la lynga, u la mih na ïing bad u la ïaid kai sha ki ri khlaw. Mynmiet. Dei ha kata ka miet, ka miet kaba shai bnai. Shatai sha phareng, sha ka jaka kaba tap tang da u thah bad ka ïor, u la khriat haduh katta katta. Bad ynda haba u la peit ïa ki dieng kiba jyrngam, ka ïor ka hap ha kita ki kseh lung. Haba u peit da ka jingshoh ka jong u bnai, ki phyrnai khrik khrik. U ong ngam don ban ai ei ei ïa ki khun jong nga. Ngan wan thoh noh da kane ka dieng kseh kum ka jingai sngewbha ba kin ïa buh ha la ka jong ka ïing. U la wanrah bad u la khot ïa ki khun, peit ko khun, nga ai sngewbha ïa phi da une u dieng uba jyrngam. Phi ïohi ba kine ki khih khrik khrik. Haba u thah bad ka ïor ki la sop ïa kane ka dieng kaba jyrngam. Ki khun ruh ki la ïa kmen naduh katta katta ïa ka jingai sngewbha jong u kpa. Kiba la kham heh ki la ïa mareh sha kper, ki leit kheit sha ki soh. Ki ïa suh ha kito ki dieng. Haduh mynta keiñ ngi sa bud ïa kata. Bad ka nuksa pat ka long ba ngi dei ban long kum ki dieng kiba jyrngam. Kham lah ba ngi long dieng jyrngam ba im ne u dieng ïap ba put. Kham lah uei mynto dieng jyrngam ba ngin sei ïa ki soh, ki soh kiba thiang ha ka jingim jong ngi. Haduh mynta ngi sa leh kumto. Balei pat utei u khlur? Utei u khlur pat de u dei u khlur uba ïalam lynti ïa ki riewstad. Dei ym dei? Ki riewstad ki ïa ïaid mynmiet, shrup, shrup, shrup. Kita ki briew ki dei kiba stad tam ha ka pyrthei, ym don uba kham stad shuh ban ïa kita ki riewstad. Pyrkhat ki riewstad ki ïa peit ïa u khlur te ki tip ba kha khyllung. Rah kti da kaba peit ïa u khlur tip ba kha khyllung. Don? Ym don. Kita ki riewstad ki la ïa peit, o, uto uwei u khlur, ani kha khyllung, no tip. Pyrkhat haduh katta. Ki la ïa bud ïa uta u khlur, bad ha kaba khatduh uta u khlur u leit neh hangno mynto? Ha ka sem. U neh u khlur hajrong tnum jong ka sem, hapoh don mano? Don u Jisu, dei ym dei? Dei. Ngi pat ba ïa wah khlur ha ïing, hapoh ïing jong ngi pat don Jisu? Ym don, la pop artat. Shisien ba la don u khlur, dei ban don Jisu hapoh. Lada ym don u Jisu hapoh, kato kaba wah khlur kam myntoi ei ei. Don te phi ki kpa, shajrong nang wah u khlur uba heh, hapoh pat nang dih kiad kruid kruid. Kato ka dei ka pop. Ngi dei ban sngewthuh ba haba don u khlur, don u Jisu ha ki ïing jong ngi. Bad dei ruh ba ngin sngewthuh ba u Jisu u dei ban don ha ka dohnud. Shatai sha kawei ka ri, ha ri phareng. Ha ïing ruh ki ïa wah khlur, ha khlieh ruh ïa wah khlur. Ha khlieh te hangne. Hangne ha khlieh hangne wah die khlur rit. Khynnah ba leit karor ruh rah die khlur rit. Shane ym ju don. Nda la ïathuh nga mynta pat ïoh ïa wah lem. Wah die khlur ba rit hangne hajrong. Balei wah die khlur ba rit? Ka daw ka long ba ngin ïoh ban ong, ko Jisu wan ha ka dohnud, don jaka ha ka dohnud jong nga. Kaba mut haba don u khlur hangne, dei ban don u Jisu ruh hangne. Sngewtynnat ba ïaleh ki khyllung shatai, ym dei? Kawei ka long, shibun bah ko ki hep ki barit ba la shah pynshitom ha kane ka jingrakhe ïa ki Christmas na ka bynta ki khun hep ha kitai ki ri jong ki lehnoh. Ka khubor kaba sngewtriem ka la mih ha kane ka taïew ba ki hep ki barit kiba kum ma phi ki la shah lehbeiñ ha ki lehnoh kiba shyrkhei, kiba isih ïa ki khun Khristan. Pyrkhat haduh katta. Kiba shah bom, kiba shah pynïap ruh, namar ba ki rakhe ïa ka jingkha ïa u Jisu. Kita ki lehnoh kiba shyrkhei, kiba kyrteng ki ISIS. Phi ïa bna ïa kita? Kita ki ISIS kiba shyrkhei. Dang ha kine ki snem kiba la dep, U Blei u la phah ka jingpynshitom ïa kine ki lehnoh. Haba ki la pynïap ïa ki 15 ngut ki khynnah Khristan. Ki khynnah Khristan kiba dang 6 snem, 7 snem, 8 snem. Kine ki ISIS ha kane ka snem ba la dep ki pynïap haduh 15 ngut ki khynnah. Katba ki dang ïa ïaid rally, ki pynïap ki ISIS. Hadien kumba ar taïew, U Blei u la pynshitom ïa ki ISIS, u la phah da ka prum bad u tohjaw. Pyrkhat. Uta u lehnoh baroh khoit u mih prum lut. U ïaman tohjaw lut. Uwei u leader uba ar uba shyrkhei, uta lei lei u ïoh u jingpang uba haduh mynta ym lah weng ïa uta u jingpang. Uta u jingpang uba mih nangne na ka shynlang kum u tohjaw tang ba u heh palat. Kat u klong. Ïa ithuh u klong. U mih nangne u tyllup ïa ka khmat baroh kawei. Ldut ldut kat une. U la tap lut lut ïa kane ka khmat baroh kawei. Bad ktien bad khmut u la tap lut lut da uta u khñiang. Haba u kren ruh la riew kumba kren ha u khiew. Phi ju ïa kren u khiew. Sa ïa ynda poi ïing ïa pyrshang kren uta to ka liew jong thliew ba jong khiew. Phin da kren bum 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 ka long kumta. Uta ruh namar ba ka ktien ka la ïoh shapoh, la tap da uta u khñiang uba heh, u la long ha kata ka dur. Bam ja hap tan shuwa ïa uta u khñiang saphriang, da pyllait la ka weh biang hajuh. Kita ki dei ki jingjia ha ka pyrthei. Hynrei ki hep kiba ïeit kim lei lei. Wat la ki dei ban shah pynshitom, ki ïalap beit ïa U Trai Jisu uba la kha ha ka nongrit hangtei ha Bethlehem. Ki hep kiba ïeit, ngan ïathuh ïa phi shibun bah ki jingjia kiba la jia ha ka sngi Krismas. Ngan ïathuh ïa phi ba ki don arngut ki khyllung, ki khynnah kiba dang rit bha. Ka kmie bad ki khun katba ki dang ïaleit jingleit ha kawei ka jaka, ryngkat bad u driver uba ñiah ïa ka kali kulai. Kumno re kumno kita ki riew dakait kiba ngi tip kyrteng kum ki kang ki la kidnap ïa ki baroh lai ngut. Kidnap baroh lai ngut, ïa ka kmie bad ïa ki khun kiba dang rit. Ha kaba khatduh u la wad pisa na ki kim don. Ynda la poi hajan rud wah, u sim ïa kata ka kmie, u bret shatwei. Bad ïa kita ki khun pat de u kit shaduh shatai sha ka dewlynnong hapdeng jong ka duriaw. U ong, pha phan ïa ïap kordit hangne, nga nga la leit. Iwei i khyllung iba dang 6 snem iba heh bad iba dang 3 snem iba rit la ih ha kata ka dewlynnong hapdeng jong ka duriaw. Katno ka long kaba sngewsynei. Ki ïa shong hangta, ka kmie haba ka la mih na kata ka wah, haba ka la tip briew ka la lait im, ka la wad ïa ki khun kam shem shuh shano shano ruh. Kita ki khun baroh arngut ki ïa don ha kata ka ri kaba kynja, ka bym don bam ei ei ruh. Kaba heh mynmiet ka la shu kdup ïa la i jong i para. Ka ong ïa i para barit, i dei i para shynrang, ko hem, ngim don ei ei ban bam. I ja ruh ngim don, i ei ei ruh ngim don. To hem, ngin ïa bam da u phlang. To ngin ïa bam da u phlang. Ka la phut ïa ki phlang. Ka ong, ko hem, bam phi une uba dang lung dong lung, ngan bam nga da uba eh. La don ba ïoh bam phlang ne? Pat don. Ki la im da ki bnai hangta, ki ïa bam da ki phlang, ki ïa bam da ki sla. Don u tymmen bad ka tymmen ki ïa sah sha shiliang jong kata ka duriaw. To u tymmen u ap masi man la ka sngi. Leit ap masi shatai sha rud duriaw. Lyngngoh bha ka don kawei ka masi kmie jong u. Shisien ba la poi hangta harud duriaw, ka la jempa beit sha duriaw. Phi tip em ba ong jempa, ka mut jngi shatai sha duriaw. Ha kaba khatduh ka ju leit sha kata ka dewlynnong. Kata ka masi kmie te ka leit shata dewlynnong. Ka leit leh aïu shata? Ka leit ai dud ïa kita ki khun baroh arngut. Mar ïa poi ha dewlynnong ka la thiah, kita ki khynnah baroh arngut ki la ïa dih dud na ka masi. Ynda ki la ïa dep dih dud, ka la wan noh, ka la jngi biang sha uta u tymmen. Man la ka sngi ka leh kumta. Mynta te ki la ïoh em ka jingbam? Ka daw ka long ba baroh arngut ki ju duwai ïa U Blei man ka por. Pyrkhat khyllung 3 snem bad 6 snem kim ju ïa klet ban duwai ha ka por ba thiah, kim ju klet ban duwai ha ka por ba ki khie na ba thiah. Bad shuwa ban bam phlang ruh, i khyllung iba dang 3 snem im ju bam lada im duwai shuwa. Pyrkhat se. Tang shu ong kaba heh, to hep ïa bam phlang noh to. I khyllung rit i ong duwai nga mo kong. Pyrkhat bam phlang te da duwai. Ngi pat teng teng dam don doh ruh duwai mlu mala. Amen. Pyrkhat ka paw ba ngim sngewnguh ïa U Blei. Ha kaba khatduh, uta u tymmen, u trai jong ka masi u la lyngngoh, u ong balei kane ka masi jong nga ka leit barabor shatai shiliang, sha dewlynnong. Don aïu tip shatai. Tymmen bapli ha ka la tymmen, jngi lem kum ka masi ruh ym lah shuh, poi sha ka ïap pynban. U leh kumno, ha kawei ka step. Tang shu ryngkoh ka masi phum ha um. Tymmen u ryngkoh lem, u bat ïa u tdong jong ka masi. Trai bat u tdong. U shu patan ka patan ka masi u tymmen. Pat triang, haba khatduh u poi sha dewlynnong. Ynda la poi, ka masi ka la dem, kita ki khynnah ki la ïa dih dud. Hangta keiñ u tymmen u la khroh ïa ki bad u la wanrah sha la ka jong ka ïing. Pyrkhat haduh kata. Ynda ba haba ki la heh, ki kylla long ki khun kiba ri Blei. Dei ha ka sngi Christmas. Khlem don jingtip ki kmie ki kpa shano ki don. Ha ka sngi Christmas, ka kmie jong kita ki khun bad u kpa jong kita ki khun, kiba long kum kiba riewspah, ki la kwah ban tei mot ïa u kpa uba la ïap. Kita ki khynnah kiba la rangbah mynta ki dei ki nongshna jingshna kiba shyrkhei ïa ka pyrthei. La khot keiñ ïa ki ban shna mot. Ynda la wan, ynda la ïa shongkai mynmiet, ki sngewthuh pynban ba ki dei ki khun jong ki. Katno ka la long ka jingkmen ha kata ka sngi Christmas kaba nyngkong. Ki la ïa khawai kum ka ïing ka sem ban tei ïa uta u mot na ka bynta ka ïing, na ka bynta kita ki tymmen kiba la khlad noh. Bad ban tei ruh ïa u mot kum ka dak ka jingkynmaw ïa ka Christmas, ka jingïashem hapdeng ki kmie ki kpa bad la ki jong ki khun ki kti. Haba tei mot ka mut ban pynsah jingkynmaw, dei ym dei? Dei. Ngi ruh ha ka dohnud ngin tei kum u mot ban pynsah jingkynmaw ïa kane ka Christmas ha ka jingim ka jong ngi. Sa tang iwei, ki khun hep ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi ba ka don kawei ka ïing. Ki ïa ïeit, ki ïa thoiñ bha hapdeng u kpa bad ka kmie. Hangne ha shnong jong ngi ngan ïathuh ïa phi. Ki ïa don kiba ha ïing hangne ruh, tang ba phi dang ïa rit phim pat ïa tip. Hangne ha shnong don arngut ki longkmie longkpa kiba ïa ïeit haduh katta katta. Hangne ha shnong jong ngi. Ki ïa sah shatei sha kyntoit khlieh shnong. Kiba ïa ïeit bha i kmie bad i kpa. Baroh khoit Ngi la ïa itynnad haduh katta katta. Ki la ïa tymmen ha kata ka por. Ki la ïa tymmen. Ka jingïaieit la palat. Kat shaba leit i kpa i kmie shu bud. Kat shaba leit i kmie i kpa ruh shu bud. Teng teng ïa leit sha kper ruh, ba ïa leit beh syiar, ba ïa thung riew hadem, ïa kynshew marmar shisien. La ong shuwa i kpa, sha! La sangeh noh i kpa, ong shuwa i kmie, sha! Markylliang, markylliang. Ka jingïaieit ka bym lah ban batai. Ngan ïathuh ïa phi, bad ha ka sngi kaba kine ki longkmie longkpa jong ngi ki khlad na ka pyrthei, ki khlad lang ruh baroh arngut. La tep lang tang ha kajuh ka thliew. Ka jingïaieit ka bym lah shuh ban batai. Phim kwah ban ïaieit kumta? Kwah em? Kane ka longïing kaba ngan ïathuh ruh, ka jingïaieit kaba la palat, tang kawei ka long ba ki khlem don khun don kti. Kim don khun. Man la ka snem, namar ki long kiba riewblei, ki khawai ïa ki khynnah ha ka sngi Christmas. Man la ka snem ki ai shabeit ïa ki khynnah jong ka balang. Ha kawei ka por u khlad noh u lok. Pyrkhat ka jingïaieit kata, u ïap noh u lok. Tang shu ïap u lok, itai i lok i la shu ïam beit man la ka sngi. Kim nang leh ei ei shuh. Ka la jan poi biang ka sngi Christmas. I la shong marwei. Ngan khawai ne ym khawai shuh na mynta ka snem. I la kren marwei. Khawai, i la ong hi mynta. Khawai beit. I ong ba ni u kpa ruh um don shuh, ngan khawai, kam bang shuh. Mynta kaba khatduh i la rai kut jingmut, ngan khawai beit. I la shong da ka kali, ka shnong kaba jngai bha i shong da ka bos. I wan thied jingthied shane sha sor Shillong. Ban thied kek, ban thied jingbam, ban thied dohsniang, ban khawai kumto ïa ki khun jong ka balang, ki khun hep. Ynda la poi ha ïew, khreh thied jingthied, ka kynmaw biang ïa i lok. Khreh thied jingthied, pisa la rah shibun bha. Mar ïa khreh leit kylli kek la u dkhar, la kynmaw ïa i lok. La ïeng lyngngoh lyngngoh, ni lok ba la ïam. Ngan thied kek kumno keiñ, ïa bam bad no keiñ. Pyrkhat haduh katta. Ha kaba khatduh ka khlieh jong i, namar ba i la pyrkhat palat ïa u lok, ka la long kumba la bieit. Khlem thied doh, khlem thied kek, ïa lade ruh khlem bam ja, khlem dih sha. Shu lut la ka lut ka sngi baroh kawei. Ynda la jan miet la leit biang sha ka kali ban leit noh sha shnong. La kiew la ka kiew. La ïaid kata ka kali 2 kynta. Poi ha khlaw bah. Ka khlieh ka la kulmar. I ong ïa u driver, pynïeng ne kali, ngan hiar hangne. Em. Kali shnong te phi, ki driver ki ong, phin hiar hangne kong rit, phin leit shano? Phin leit shano phin hiar hangne? Ka ong kata ka kong rit, katba nga mon, balei phin da tuklar ïa nga? Ngan da ïathuh ïa phi shano ngan leit. Shim kane ka bai kali, nga pynbiang beit. Haba khatduh kim lah leh ei ei, ki pynhiar hangta. Ha kata ka por ka la don khyndai shiteng. Pyrkhat. Ha ka khlaw bah ka kali ka la ïaid. Ka la ïaid ruma ha kata ka khlaw bah ka la u san. Ka la long kum ka briew kaba bieit. Ka daw ka long ba ka kynmaw ïa la u jong u lok, ka tim ïa la u jong U Blei ba u pynïap noh ïa u lok jong ka. Haduh kata ïa U Blei ruh ka la isih. Ha kata ka jingïaid jong ka, kumno ruh kumno ka ïohi don ka jingshai ding. Ka shu leit la ka leit shata, shaba shai ding, dei ka shnong kaba rit. Kata kaba shai ding ka dei ka ïing mane. ka ïingmane ha ka por, ha ka sngi 23 tarik mynmiet. Ka ïingmane kaba la thang da ka sharak, da ka jingshai, ka rung kruk ha ïingmane haduh hangne, ka pynlong jingduwai. Ka la pynlong jingduwai ha kata ka por, bad ha kata ka por ka la ïoh ïa ka jingshai. Ka la mih noh nangne, ka la mut ban leit noh shatai shabar. Hangtei ha kyndong ïingmane, ïohi pynban ar ngut ki khynnah kiba rit, la 10 baje ha kata ka por. Iwei ba dang 4 snem bad iwei iba dang 8 snem. Tang baroh ar ngut ki don hangtei. Katta miet, ym don mano mano hangta ha ïingmane, tang ki baroh ar ngut. Ki ïa pyrsad balun baroh ar ngut. Kat nang dep pyrsad, la nang ïateh, ki ïa wah ha i dieng kseh iba rit. Ki ïa kmen baroh baroh ar ngut, baroh baroh ar ngut. Ki khunlung kiba jot rathai. Ki khunlung ki bym don ka riam ka beit. Baroh ar ngut ki ïa kmen. Hamar kata ka por, kata ka briew ka kyndit threp. Wa ki hep. Balei ïeit phi ïa don katta miet hangne ha ïingmane? Phi ïa don tang phi baroh ar ngut? Ong hooid. Shano kiwei pat ki para khynnah jong ka balang? Ong kata ka khynnah kaba la 8 snem. Kiwei kiwei ki la ïa wan rakhe mynne mynsngi. Te balei phi pat phi ïa wan mynmiet? Katta miet la 10 baje. Ong kaba heh, ngim don por ba ngin wan mynsngi. Phi ïa dei kumno kumne baroh ar ngut? Ngi ïa dei shipara. Ine i dei i para iba ïeit jong nga. I mei jong phi i don shano? I pa jong phi i don shano? I pa jong ngi i la khlad noh shuwa ban kha ïa ine i hep. Bad i mei pat i khlad noh ha ka por ba kha ïa i hep. Ngim don ba ha ïing, ngim don ba ha sem. Nga kaba long kum ka hynmen, nga leit bylla ha ïing briew man la ka sngi. Tang na ka daw ba ngan ïoh ban ai ja ïa ine i hep iba ïeit jong nga. 8 snem. I la bylla man la ka sngi. Dei na kata ka daw ko kong ngan wan rakhe Christmas mynsngi, ngam ïoh por. Ka daw ka long ba nga nang leit bylla. Lada nga pep bylla, i hep in nym ïoh bam shuh. Man ka sngi ka leit bylla ha balang. Dei na kata ka daw, da i pisa iba nga lum, ngi ïoh ban thied ïa kane ka balun. Khnang ba ngin pdiang ïa u nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist, ha ka jingwan long briew ka jong u. Ha kata ka por ka kynrup thrait kata ka briew. Ka ong, ko khun ba ïeit, naduh kane ka miet phi la dei ki khun jong nga. Nga nga duh tang ïa u lok, nga la tim ïa U Blei. Phi ki khun ba ïeit, ha ka duk ha ka rangli, phi la duh ïa ki ka kmie, phi la duh ïa u kpa. Hynrei 10 baje baroh arngut shipara, phi dang ïa ap ïa ka jingkha ïa u khunlung Jisu. Kane ka jinglong jong phi kan da long ka nuksa ïa ka jingim jong nga. To khun, ngin ïa pynlong jingïaseng duwai mynta ha kane ka ïingmane. Bad ynda la dep, phi baroh arngut, naduh kane ka sngi phin long ki khun jong nga. Ngan bsa ïa phi, ngan pyndap ïa phi. Namar phi long ki khun kiba la siewspah jong U Blei. Ko khun hep ba ïeit, katno ka long kaba sngewtynnat ba ngin ïohsngew ba ki don ki khunlung kiba kum kita ha ka pyrthei, kiba pynlong ïa ka nuksa jong ka jingim jong ngi ki briew baroh. Te nga kwah ïa phi hep, ynda phi la leit nangne, to kynmaw, kynmaw. ba phim dei ban ïashoh, phim dei ban ïania, phim dei ruh ban ïadom shipara. Phi ïohi ïa kine ki arngut ki hynmen ki leh haduh katto ïa ki para jong ki. Phi ïohi em? Ko hep, bam phi dei phlang lung, ngan bam nga dei phlang ïa ma. Pyrkhat haduh katta shipara. Phi ruh khie ïaleit, to kynmaw ba kane ka Christmas kaba ngi ïoh pdiang mynta ka la pynkylla ïa ka mynsiem bad ïa ka dohnud ka jong ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.